Nakajingcha Batai Bom Dynamite Akram Doyong Hatangsko, East China Hills District, Akstep Santarik Rumpanga Japun Rio, Kablashim Jing Emgi Katprangut Kinongti Doyong, Hakababuan Ngut Kilaman Sao, Nakaliang Dr. Ricky H. Sinkon, MP Lok Sabha Shillong Parliamentary Constituency, Long Hi Bukade Jingle Bom Sunyo, Kasargar India, Wat Kumju, Kasargar Jilla. Habakan Shigila Patai Kubor, Hakanop Hasi Santarik Rumpanga Japun Rio, Dr. Ricky Long, Babunsin Lopunsko, Yindrabar Tau Ain Lok Sabha, Halok Jingle Bitang Kamti Doyong Bian. Ndrai ka don penban ka jingle bom sunyo nolor ka taw laong ba ka jingno kan lech ki sarkar khamta me ka sarkar jala ka ba aila de kamti bar khai do yang bi an ba kandang ye biteng na pen pa ka jing sosi ka kraw na ka benta ka ka baja menne ka por ma nyo buje ha po ka kraw thang sku ka bron ka jing ti do yong ka ba be an ha ka ba kum ba khat reu mut ki ben sim ki ba kodor kat kum kat kubor ka ba ngayok lum bat kamri tang khat reu re se kan khambon ru namar ba kat kum ki kubor ki ba ngatip ki don shibon ki ni ki nong ti do yong ki ba let ya ka ban ti do yong ha ki tu ki jaka bat hadin ka tu ka jingja ka susi ka jing bathai jong ki tu ki mar ba pen bathai ha ka ne ka hab ni ka par kumta ki men sim ki babun ki bala do ai but nagamta ki bahayang asam jong itu ki bala do no ki ba e patwan jong ki the wai bo play na ka jing tengen nagamta jongki te ki ba jingja mane the si apo hangsku ka bahab apo ka ilaka jong ka sutna ilaka kalong ka ba nyenum sokla namar ba kum ki jingja ki ja ajo pun ki jaka tang ba namar ba lese mron ba pentip tang ba kum ki jingja ki ja te ke ek ba ja mane kalong ke ek ba nakaliang ke jonga kalong ka jing kalong ek ba ka jing ti do yong kum tip ka balong bian ka ba persha ya ka an ka bla kendut an ka bla pemi daka NGT au benai April jong snem arjar khatsa ban pensange ya kini kijinti bean rei kumba nakapor shukpor ngaru melaju ra ikani kamat nadu po kayen bar thawan par ki jaka ya kani kajing jelai jong kijinti bean yo do yang hakani kajala kajongi te kani ka pau shai ba ki don ki bor lagalong kini ki try do yong angai harangkat bar ka jing don kti bat ki bor sarkar se wat adu ka jing sarkar pedeng yati klam jing salia ya ka an te bat kan dia ka jing ja na so ba kalong ka kai ka ba khot bar ka ngana ka leng ka janga ngatawa ba menteri bari pet ya kini ka kam mining aga state jongi so ude bat hapan here suki bat kunjuru kitki bor kum hapo pollution control board so kabade pet ban kmi ya kade ke na so hab ban shim daga action apa no kabateng yakini bat minister hi ude ban here suki namar kide baro hakki baja deka jingtim chumu bat kumtanga kenturu ya ka sarkar pedeng bahkan yo snow ikini bakaru na snow kadon pentalang kadi ka kamram jong karu pan pet barkni ba kum kini balik ija bar ka sarkar jalaru kadi ka kamram jong ka ban pet den rai ban su le matla ikni ki kai ka sosi kalom ba isudu kin sim ki bakodor te kumta na dawa ba mardor ba kinthum da ka genja ka kanhon ka tokit ya kilie bat de ban kem ya kitu ki try jong kini ki pardo yong bat kumjuru ya kitu ki bat tip ba ka don ka jingti ya ai nrei ki basu kaptip khamat ande ki ba le matla abaki ya kini ka jingti be an bat ka jing shalan be an ya uni mar po kendo
amar natrai ade kali ke baca menta ade ka kamde sho banjan nang ni sakman de kumta sekisin de kalian ke jonga na apo parlimen menta midon kadika session ngan sayir persang bandra ikan kamat ikan kajingja kabalong ke susi ndai tam nek banta kituki long yang masam ki batu re kalong ke susi nak banta jongi ki kejala ka jongi pat kalong ke iru kadak pesin ka ba umron jing saya ya kaan de kum ki de ban shin de ki lat kinti batik ik bakul khen ya ka kum ki an Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.